Boycott beit, boycott beit, boycott beit. Full support ba PS nga kyrshan. Yaki jingong jong pi ubrio ubaka nyaka jing shisha de uba PS. Full support ba PS khundap shin rangin mei. Ba PS kyrshan nyaka ribat ka jait bin riu yem de ya lade shimet. Ublei undon ringkat bat pi ba PS. Gi kyrshan wat ay lat parada paras nam yaki mende. Boycott beit, full support ba PS. Tangine ibah baskov kishisha ya ka jait bin riu jongin. Ngayaroh ya ito uble undon ringkat lembat pi haban yaroh ya ibah PS na bintakane. Uble shibun ya ka jing slur jong pi bah pas lyngdoh. Namar kariban ka jait bin riu ringkat bat pingin yang ban kyrshan lang. Boycott beit, full support ba PS. Sunaya pi ba pes tang marui pieng. Banyale banne daw kari jongye. Ba PS pi slur beit kaka jing shisha. Nga ihun shisha ban pet bat senggap ya pi. Kakam ram jongi kadai bangin boycott na kabangin. Terdawai show nakane ka farmasi. Tangkata unsalik paish nong hi. Boycott beit, full support ba PS. Ngikum ki kasing day ban kyarno ban let hidawai nakatay kadukan kum kadaka jing persyaya ute umende. Boycott beit ban kyrshan yala ka jit bin riu ba pis tang ma pi balong slurmin haba shay ba shit kumni kundap shin rang tur sha prang kadai ba PS pi day long shisha ubrio kari kasi uba slur na binta ka hogbat ka jing shisha. Boycott beit, full support ba PS. Bahublay un kirku ya pi ba dunyay don. Rungkat beit bat pi namar ka eka ba pikren ka de ka jing shisha. Badublay uju ya rapru ya kito ki ba kren ya ka jing shisha. Ngan bujing tuay bat kirpang na bing tayong pi ba PS. Bahublay un ting kubor ya peda kamet ka baklain bat ka mensiem ka jing slur bat ka jing stad. Boycott beit.